jong me minum na ko kanrat haka ko kumne ngilum lang putra haswa bakane kakanhun ko kanrat ya ka ba melajit kin pentrei la kam nak ka banta ka buram ko jong me pat nak ka banta ka jing men thoi jong pai lang hakan ka ri ka ba i jong ni duai ya ka jing alam ka jong me putra ba umen siam ku jong me langi don hakano kono ka jing ne ai un shongsa bu nya lammi ka jing mut jing perkhat ka jong ba ka ei ka bangi mut ka long ka ba tam putra lem na me ya haswa jong i ko kanda ni ki briu bat ka smo briu ka jongi ka bor briu ka jongi kana hap kan kelon no putrai hande haba me don hakmat jongi kham tam bat kan ka kun hun ya ka ba mela chik na hapo jelam jong menteri rang ba jongi ukon rat sama ringkat lem bat ki we ki menteri putrai ni ruai man ai ka bor wisdom and knowledge ka jing start ka jing shampang ka ba kenja man sim ka jing khot ka jing khia health and prosperity. Memandon dan kat mentersyani. Lord be the shepherd. Guide them from time to time. Utrai tolong me unong aplang pro. Uwan ben kesyani. Hakal tiada halas. Wat asyak utrai. Baklem da pagi kemat same. Kin pentrei kam. De ashwa kanu kam kin pentrei. Ai kin wat kemat kajong. Mi iku kendak hakal gari ka ba e kajongi. Kasensyar ka kadar katang ni sni ki po kalanang sni putra kijing thombor ki imlang salang kijing sni ki baharu kam putra bat ki ne baro ki mi ina ko ganda namar bol single nde yarap paling ba ka por putra ngin phai ki khmat chame hamal ki por hamal ki khmat ki chomi isnai kanda menyelam ni hak trekam nang ni tam dak ni ngau yang akan bersih duai.